Ko himen ko para bayit hautrai Jesu Christ. Mindakas ngi kabalang ka kinmau burom ya ka Maria teisuti kum ka kemi jong ka balang Mater Ecclesiae. But kane ka jingikai kamde ka jingikai ka batimai hoi dau pop Paul bahindriu kalami kanega jingikai haka Vatican Council haka jingalumlang Vatican house name kathindais pa Henry Posau arpuwe tarik November but kalong ka jingikai bangide ben kain bad burom yaka Maria kum ka kimi jong ka balang nangda house name arhajar katpra upo Francis ula penbana bangide ben rake ya kasngi kin mau burom ka jinglong kemi jangka Maria kemi jangka balang man gis ngi ningkong bud ya kasngi burom Pentecost badnadu kata ka por ngi rake ya kasngi burom sngi kin mau ya ka jinglong kemi jangka balang jangka Maria ha kasngi ningkong babud ya ka Pentecost but bale kabalang kareke kum kane kasngi burom bale kabalang kakikai kumne ka Maria teisuti kalong Mater Ecclesia kalong ka kemi jong ka balang but ladangi peit kane ke jingi kai omde jingi kai ka batimai henre kalong ke jingkentu batimai lemba ki bahalor jongi lemba ki nongyalang lemba upa bakuit henre kane kaladon nadu bastang jong ka balang ladangi peit ia ka jingikai jongu u Ambros bakuit na Milan ne Augustine bakuit ngila banyoi kane ka jingikai ka Shai ka dar namar u Ambros bakuit na Milan ula ong ka Maria teisuti kalong ka nuksa jong nakabenta baro ka kami but kalong ru ka kami jong ka balang badu Augustine bakuit ru ula hikai ha ka jingikai jongu ka Maria teisuti kalong ka kami jong bayim baro bad bale ka wan kum gane ga jingi kai namar ladangi peit ha ka kitab Genesis lai arpo ka hikai yangi uburiyo ula kot yaka ka im namar ba kalalong ka kami jongki bayim baro ka kerteng ka im kalawan yo wawan namar ba kalong ka kami jongki bayim kane kalong ka jimut jong ka im bad kabalang ka hikai yangi ka Maria teisuti kalong ka im batimai New Eve bad lemba jong ka Maria teisuti ngidang iyo jingim batimai ka jait bendriu kabala du jinkermen namar ka pop kalayo jinkermen lemba ka jingwan jongunong penim lemba u Jesu Christ ka jait bendriu kabala im ha ka pop kalayo jinglong batimai lemba ka jingsha shitom jongu Jesu namaru Jesu ulawan banai jingim but ka kami jongu Jesu ba ai jingim kalong ka Maria teisuti Christotokos Theotokos baro ngidon ka jingikai na kane kalawan ru ya ka jingikai ka Maria teisuti kalong Mater Ecclesia ka kami jongka balang but nangda ngilaban sauturu ka kli jong ka balang u Jesu Christ u Jesu ulong ka kli jong ka balang balada u Jesu ulong ka kli jong ka balang mano balaka ya ka kli jong ka balang kade ka Maria teisuti bad ha ka balang ngidang yo jingim haba ngi yalumlang haba ngi burom ya u Jesu haba ngi pediang ya u Jesu ngidang pediang ya u Jesu lemba ka balang ya ka met bamayan jongu Chris ngidang pediang hi bad ngidang im badu Jesu balemba ka jimpediang ya u Jesu ngidang yo jingim bad ka balang kalong ka jingyalumlang jong baro ki banget ki baduai ha u Jesu ki ba mane ya u Jesu bad u Jesu ulawan lemba ka kami jongu lemba ka Maria teisuti ke Maria teisuti kalong ka
im batimai namar lemba jonka lami yaunom penim. Lemba kayim barim kalawanra yakapop, lemba ka im batimai kalawanra yaka jim penim bad balong uji sukris. Dain halor kaneke nongerim minta ka balang ka pensyai yaki kristan bangim teben nartatin kindiya turu ban duwai ya side lemba ka Maria tesoti ban pediang ya ka Maria kumka kemi jongka balang namar balang ka bamut mangi iwei pa iwei baro ki banget hawu kris baro ki ba pediang ya Jesus Kris ha ka jingim jongki baro ki ba mane ya wu kris baro ki ba duai hawu Jesus Kris kilong ki kun jongka balang om tangi Catholic baro ki kristan ki ba nget ha ka met ba mayan jongo Kris ki ba pediang ya Jesus ha ka jingim jongki lemba ka tin bad ka balang ka le ayu minda ka balang ka ai ka ketinu ble ka balang ka ai ya ka jingim batimai yangi haba ngitur sya ka balang lemba ka sakrament ngidang yo jingim haba kibru ki ba do jingarmen kibru ki balang ngop ha ka pop kibru ki ba snausi ki wan sya ka balang ba lemba ka balang ngidang yo jingim batimai namar ujisu hi ulong uba penbiang ya ka sakrament baro bad ngi sauturu haba lakha ya ujisu kalanga jingka jungu nompenim haba ujisu layap halor ka dimpana kalonka jimpendi maya ka parte baro kawe jimpendi maya ka jingtau baro bala imha ka jingdum ha ka pop bad halor ka dimpana shwaba un yap ula aitino ya ka kami jungu shau yanis bakuit ulang usinran ya uba ujisu lakam id na marba u yanis bakut uyang nakabenta ka balang barokawai bad haba ujisu laiti ya ka Maria shau yanis bakuit ya usinran uba ukam id ula aiti ya ka kemi jongu nakabenta baro nakataka daw yanis bakuit ula pediang ya ka Maria ula ra ya ka shaying kan hangne ka shaying ka bamut omde ka ying jongu henre ka ying hangne ka ying nakabenta ka balang ula ra ya ka Maria sha ka ying ka bamut sha ka balang sha ka jaka badon gi bange hapadeng gi bange uyanis pakuit ula ra ula yalam ya ka Maria balong ka kemi jong ka balang dei nakataka daw ha ka Pentecost bad shua ka Pentecost habaki apostol kila ya yalumlang ban duwai ban penkrena ka benda ka Pentecost ka Maria teisoti ka kemi kaladon ka Maria teisoti kalalang ka kemi jong ka balang na marde lemba ka Pentecost ka lakha ya ka balang ka lede lemba ka Pentecost ujisu ulawan shong biang ha ka balang hadin ka jinkyu jongu lemba ka jingwan hiaru mensiam bakoin ka balang kalayo ya ka dur ka dar na mar baro ki apostol kila snow em kila yo bortemai bad kila yo jingslor ba kila stang beniap na mar kila sautu ya ka jingdon jongo Jesu ha ka ta ka jingya lumlang jongi apostol ka Maria teisoti kaladon kalai mensiam kalalong ka bala ka kemi jonga bala dei nakatang daw ko kimen ko para hamal lagi jingduwai jongi ngideben burom ya ka Maria teisoti ha ka jinge kristan kalam per Catholic ne kino ki kinhon kristan ngideban don ga jingid kaba kalam sange ka Maria teisoti namar ka Maria teisoti kalong ka kemi jongki bayim baro namaru Jesu ulong uk met bamayan jongki bayim baro de lembau Jesu baro ke jingtau kanang yo ya ka jingim ba lemba ke jing asylum jonga Maria teisoti ka kudup ya baro ke jingtau jonga perte bad kalalang ka kemi jonga balang namar de lemba ka balang ngidang yo jingim ngidang yo jinga ngidang yo kadur kadar ngidang yo jingim bam jikut bad de na kata daw ka balang ka kren shai hangi bangide ben burom ngide ben pediang bad klam gane ka kemi ngim don ka jingim bam jikut bad ngidon kam ban penrit yala de
ban burom ya ka Maria ban id ya ka Maria ban kendiu ya ka Maria teisoti lemba ka jingriu bale jangi lemba ka jingir jangi lemba ka jingduwai ya sai jangi bangindup la ban yo ya ujisu uklido do janga balang bad ka met ba mayan janga balang ba ka jingim jangi kalong kaba seiso Iduai hakanega Eucharist bakuin nagabinda kanega jingae banginnum ino yaka kami baneng naga jingim jongi bangin kendia buram yaka kum kami jongu Jisu kanamba nginang yo jingim kaba pahu ka jingim kaba karhai jingim kaba klam sange ka jingim kaba pura Jisu bayit karku kardo yangi pensle yangi penkandang yangi kenapa ke jingim jongi kalang ka basaizo lembaga jingya sailem jangka kami beneng kami jangka balang enyaro ya utrai Jesus Christ Amen.